Ki nongtrei jong ka Garo Hills Autonomous District Council kiba la ïoh ïa ka jingkyrshan na ophisar ki seng trei mon sngewbha bad seng bhalang mynta ka sngi ki la sdang ïa ka jingsangeh treikam ba ar sngi jong ki. Baroh ki kam office jong ka GHADC ki la sahkut lut namar ba ki kamra ki la thylli kreng kreng. Ki nongïakhih ki la ong ba ki pyrshah jur ïa ka jingjied ïa u Chief Executive Member ba thymmai jong ka GHADC, u Rakesh Sangma, u bym dei u Garo MDC. Ki la ong kumno une u CEM u bym dei u Garo un nang ban pynneh pynsah ïa ka jinglong ba kyrpang jong ki riewlum Garo.